Hadin ka jing ino kam jong Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Syambor lang renja hanin gasngi ki nong ilam ban ki nong mikmat pai ba kene ke parti kila syong jing lang kerki ban simi karai ke ek bagi don kam ban le ban beteng ke jing ai jing sekri syeki pai ba kumbaga long ha KHADC yaula kam sinsyar labat daga seng Voice of the People Party bat namar bagadi tanggawai ke seng balai lam ya council ke seng VPP kala syim ban rai banjit bat penskam yau ba Winston Tony Lengdo uba mikmat kumu MDC ke nong thamai ban shimti yak syuki kumu CM ke KHADC bat ke basa kalong setang ban yo ya ke jing menjur na ulan ke jelah haba pensai helor ke jing inokam jong ba Syambor lang renja kumu CM ke KHADC uba Arden Miller Basoymoy di presiden ke seng Voice of the People Party ulong bagini ke jing inokam jong ba Syambor lang kedik badon daga nongrim namar ba ban ke jing shitom ke ba umla ban ai ke jing sekri ke ba biang syeke council ban namar ke jing sungtho jong u ye ke jing bomla wala syemi karai ban sange ye ke kam ban ye ke bau syubat ye ke kam klem dala ban tre janai hagini ke jing lang jong ke seng Voice of the People Party mentang singi layon poilang ki nongilam ki bakhmat jong parti rengkat bat ki MDC ke parti ki baham apong ke KHADC kentup de ya UMP ke Lok Sabha Dr. Ricky Ejasenkon ka parti karai ban sei yau MDC ban mi jokanong thmai ban mi bujli kumu CM kadi wah ni budin ya kani ke isi kabai lam di ba Syambor lang renja ba uni wei ne ki EM umdei tamu de wei ne ki EM mo kana ba pinso tho yo piong ba de tamu de wei ne ki EM ki ba don hasanda ki be tre kum ka team akan isi kapala lit na ngalaban mo te namar ba ka jitrei jong ka party hi kalong ngile hang tai da nongrim bakan don ka continuity ban beteng ye ke sin jam ki ba bha ke ba UCM uba la ino ya ka kam mo kan ya chaprang ipet ba na breng kini ki EM ki bedon ka isi udi way na ki EM ki ba ya ringkat haki babon ki khat ubala sungtho khamhai ka kom prakhat ba ka kom trekam jong party ba isi haki ni ki jing trekam kalong ka jing tulun umdei tang ni ko mga ongi pi umdei tang de way na preng ki EM ki bedon haka team ba haka jing trekam haka isi ba ubaga party ka sungubit ba ka sungudei ban penmi bujeli haka pi kumbakalong hi ka kata ka situation lani kata ka por ban bujli EM kampar rise namar kanir kami namar ka jing shitom ka jing UCM ada de UCM shitom ngat kai kanumi kum kani issue kani ka development ka ba ni menta te kandi bet tang hapreng u ka jing bujli hapreng jing UCM baru ban pendap ya ka jaka ka bathri jing UCM bala ka no thai ka jing tu jong ka party hapreng kam tam ko konsep jing boma su CM bari man tulun pi lesi kan long ka bapla lada fitet ya ka jing shitom ka bo uni unoi lam jing shitom bat ikam ki bo pentulun de kum bakalong hi de tak hadu pa kata ka jing shitom kala so kala pankhia imat kum bakan pentut ya ka jing prikam ka jong u ni unoi lam jing baula suri ban bat kumbangi jong hi ka party kenget kata nongrim banginum song ha ka syuki lemda ngila ban pergi kika te ha ka por ka uni unoi lam ji usuthu ba matkan yang abangan ben ikam namar kata jing shitom de ha bakum kata ka por ba te por long tang khandiat por te kam don kanu ka jingdo nong le se banong ba ula shishong jibor ka syuki lemla ban ikai kam pat simladon kanu Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun syangi ni ai wai shapi Pranyo laiwei kendai hendriwei arnyo lai